Hynne ka sngi da kawei ka sur, ka sur ki nong Jaintia kaba kynthup ïa ki seng bhalang naduh ka JSU, ka KSU, ka HYC, ka JYF, ka JSM, ka MPUF, EJNC, FKJGP bad kiwei, ka la pynlong ïa ka Black Flag Peace Rally ha Ri Lum Jaintia. Halor ka jingshah siat ïap u General Secretary barim ka HNLC u Bah Cherish S Thangkhiew, ki la pynrem jur ïa ka sorkar jylla kumjuh ruh ïa ka tnat pulit halor ka jingleit siat ïap ïa utei u rangbah ha ïing sah jong u ha ka step jong ka 13 tarik mynta u bnai. Bad ka sur ki nong Jaintia ka pyrta shla ba kane ka dei ka jingthombor bad ka jingleh donbor jong ka sorkar ïa ki riew paidbah. Ïa kane ka Black Flag Peace Rally la pynlong ha baroh artylli ki district ka Ri Lum Jaintia, ha kaba ki la sdang shuwa na Khliehriat, East Jaintia Hills District, bad wan phai pat sha Jowai, West Jaintia Hills District. Ha Khliehriat ki la leit tur haduh ka phyllaw ka office jong u Deputy Commissioner bad pynlong pat da ka jingïalang ha khmat jong u Mot Kiang Nangbah ba don hajan ka office DC. Katba ha Jowai pat, hadien ka rally la pynlong ruh ïa ka jingïalang ha madan Dai Masi Ladthadlaboh bad ha Lad Kiang Nangbah College. Baroh ki nongïalam seng bhalang bapher bapher haba ai jingkren ha kane ka jingïalang ki la pynrem jur ïa ka jingleh ka sorkar jylla kaba ïuh roit ïa ka hok longbriew manbriew. Nalor ba i don hapdeng ka jingshitom, nalor i don hapdeng ka rta kaba la heh, hato kim lah seh ban ïakhun i Bah Cherish? Ngan ong ïa phi, kito kine ki pulit kibym pass training, kibym pass ka experience, kito kine ki dang tbit, ngan ong ïa phi, ki dang tbit. Kito ki sipai kiba knieh ïa ka suloi na ki pulit, namar ki la ïoh ïa ka suloi, ïa kata ïaleh ruh kim pat siat, kim siat ïano ïano. Ki dang shu bret, ki thang ïa kali, hynrei kim shim ïa ka jinglong, ïa ka jingim briew. Kane ka jingleh jong ka sorkar, ngan ong ïa ka jingleh ka jong kane ka sorkar ka pynduh mynsiem. Bad ka pynduh mynsiem ïa ki nongïalam jong seng bhalang bad ïa ki nong ri baroh kawei. Lada ka jia kumne, i Bah Cherish, ka mut kan jia aïu ïa ka bteng ïa ka lashai lashisngi ïa ngi ruh ki nongïaleh na bynta ïa ngi ki nongïeit ïa ka ri bad ka jaitbynriew? Kaei kaban jia lada ngin ailad, lada ngin shah shuh, ngin shah ban ïuh roit kumne shi kumne na ka por sha ka por ha kine ka sorkar kaba mynta? Ngan ong ïa phi, na ka liang ka jong ngi, ka sur jong ka nong Jaintia, ngi ai ka jingkyrshan ïa ka ïing jong i Bah Cherish. Ngin ai ka jingkyrshan lada ki donkam, ngin don ha kti ha kjat bad ngin bud dien ïa ka ïing jong i Bah Cherish, ngin don ha kti ha syndah jong ki khnang ban kin ïaid shakhmat. Bad na ka liang ka jong ngi ruh ngi dawa ba ka judicial inquiry kan long kaba khuid bad kan long kaba sngur bad tohkit ïa ka jingshah pynïap jong i Bah Che. Na ka liang jong ngi, ngi dawa ba kan dei ban khuid lem kumta. La kan ym long kaba khuid, ka jingïaleh bad ka jingumsnam hangne hapoh Ri Lum Jaintia Khasi jong ngi kan sa long kaba jur. Kata ka message kaba clear kaba ngi kwah ban ai sha ka sorkar, lada ngim ïoh ïa ka judicial inquiry kaba shisha lane kaba khuid, kynmaw ba ka ri Khasi Jaintia jong ngi kan sa kylla long ka ri umsnam, kan sa kylla long ka ri ban ïaleh bad ka sorkar. Nga ong ym dei ba na ka jingpyrshah jong ki paidbah ba u hiar shuki, u hiar shuki dei ba u don ïa ka jingbyrngem. U don ïa ka jingbyrngem, ïa ka jingshah byrngem ka jong u. Na kata ka daw u hiar shuki. Te na ka liang jong nga nga pynrem jur ïa ka sorkar, dei lyngba jong ka hi ba kine ki riew thiang snam ki nud ban khat jubor ïa ka jingim jong u riewkhraw jong ngi. Te ka khubor kaba khatduh nga kwah ban phah sha ka sorkar. 15 tarik ko sorkar phi la ïohi ba ki riew ïaleh, ki riew ïakhun jong ka jaitbynriew ki la mih madan, ki ïakhun bad ki la knieh ïa ki tiar set jong ki pulit hapoh Mawkynrew. Hato phi dang kwah mo ba nangne shakhmat ki tabun ki rangïaleh ki ban kieng atiar na ka bynta ban pynthikna ïa ka jaitbynriew jong ngi kan long ka jaitbynriew kaba shngaiñ? Ïoh ïa kata ka mynsiem ka ïa chah ka ïong phi. Da sdang ïa naduh nita na Jaintia ïa kane ka peace rally ka ïong i bad u pynkut ïa ka hani ha Jaintia. Te ïa pat men kane ka jingleh ïong ka sorkar, toh pynman noh ka ïa ka ïa pynsngew diaw ïa ka ri wa ka jaitbru ïong i haduh katte katte. Bad i leh pynrem jur i ïa kane ka jingleh ïong ka police department ïong ka sorkar. Kyntu i ïa ka sorkar wa pynsmat ko ïa kate ka judicial inquiry na ka bynta u thuh trei ki ïa kitu kiwa em kti ha ka u him ïa ka mynsiem kawa kordor u khlawait ka ri u Chesterfield. Lada kam te ka jaitbynru ka ïong i ym ye ko chong suk, ym ye ko chong saiñ, lane ym ye kita ki umkhmat ki ïong ka u sngat. Hawa na ka por sha ka por da ïoh ka jingleh beiñ ïa ka ri ka jaitbru ka ïong i, lane kita ki khlawait ka ri ka ïong i ïoh chah ma chah him ïa ka jingim ka ïong i, ïa ka jingim ka ïong ki. Mynta u ïa tu bru im janai, lane u ïa tu bru perfect. De mem u ïa u bru im janai. Lada em ki jingbakla ki wa mulu mala lane em kate ka jing wam dap wam biang ïong i kam ki bru. Ka jaitbru ïong i lem ye ko man kawa janai. Em hi na pyrdi ki jaitbru ïong i wa kreh ki ïa kanu kanu ka kam ïong ki lane leh ki ïa kita kiwa lait wa let. Hynrei ka aiñ ne mynta ïa em ko na ka bynta wa pynbait pynsut, na ka bynta wa pynlait pynbait, pynlait bait pynlait ryntih, na ka bynta pynneh ïa ka chong suk chong saiñ, na ka bynta wa pynchngaiñ ïa ka imlang ka sahlang. U pait u suli ki ha kawa u kwah ki pynïoh sha i waroh wa kane ka independent inquiry u man ko kawa hok. Na ka liang ïong nga kwah kyrpad ïa waroh ki nongïalam seng bhalang wa sngewbha u pait u suli bha i ha ïa to kane ka inquiry ïong ka sorkar. La jia wa kane ka inquiry ïong ka sorkar ym em jinghun ko ïa phi ïa nga. Wa ki paidbah waroh nongshong shnong ïong ka shnong u Hynñiewtrep Hynñiewskum. Nga ong ïa phi hap ïa tylli i wa u ïei u lai ki wi ki lad luti ki bor rap shaneng da em kam wat da ka CBI da ka NIA leh ïei u appeal sha ka sorkar lane u ban jur ka sorkar. Ha kawa u leh i da kine leh ki luti ha kawa u ïoh i ka jingbichar kawa hok.